bangang ako ban pasyat apren chungi kanika por ka bamenta ka long ba smoke men pangi ikinong shoshnong jokashnong amlarem piwan katningut hakanika por katningut phedon hakanika chaka bat ni dasngo nakalian joko party bat nakalian jongang idap da kaji da kadonut basngo ye phi ye kanika rai be kanika senjam ka jompi ba phi mi shikmat ban ai ka takti ka manti ka diang jompi ban wan hakanika por nget scam ka jingwan jompi de ka donut paro Bapiwan ban ai kita ngecing kesyang ilayu i kata bat ngangit scam ubleu lakta agi jaka ki babun bat kani ka di kawai na pringa ka ba ubleu le pla hapren chingi paro hakal jela ka ji kamta makamta kapon ka bangidan ka shnong amnaren ti khun kan thai ki nanta ki long kmi ikirang ba nanta ki khun samla kublei shibun yake ai ka ba phi phi chi thakani ka por ka bamanta phi khamle e ka bakla kumbangaro ka di kawai abang ajit bendan dekat bakani ka party bang aingo shayo ble ling ba ka chingalam ji ba niyo i ki kam ki chingi niyo i ke ek bilale ba bang ajit mentaro ngam sngo babi nama bale tip bangidan on the right track dan ngidan hakata ka lenti ka badai bangidan ya ta ka ching angnut ka bangin wanra ka ta ka ching kala ka chela meghalaya ling ba ka ta ka ching sensha khadar ka bakhoi bang ngek scam kani ka ching chi ka jom phiru hakani ka por hakani ka shnong ngek scam kan wanra thinum babi hakisnam hakisngi ki panwan bakanum dei tange phi bai ki nong shoshno hakani ka chaka ande ki khon ki pateng ki bansawan nama kani ka thma ka jungi omdei shutang nam ta jungi hakani ka pateng ka bamenta ande handai haki pateng ande stang hadin sansnam ru ande ki pateng ki bansawan ki longdin ki mandin ki bansawan hakisngi ki por kinum klet shu ya ke ei ka bakarwai jong ka wei ka longyeng jong wei ubriu bangingi sheme ka ta ka senjam can make a difference lani kanon ra kata ka jingkala shisha bakata kadika rai ka bangishim kata ka rai ka jong ka jingshlur ka lenti ka bapet ka bahok khamtam rung akwa ban kren ki khon samla kani kadika por ka ei kata ka jinglong samla kadika wei ka por ka bangingi penkre don ka por ka bagi kren ba ki samla mo kadika por bangin enjoy bangin penlut ya kata ka por ka jingi ha bangin enjoy lani ngin let ban le kamen hoi kamde ka bakla bangin le kamen hendengi de ban kan mauru kum ki khun samla pade bakani ka por kan wanshu ka wan tang shisin bakan salenno baka por karta kalong ka bakongsan bangi kum ki khun samla ngi kwa ban agi jingi kai ki weiru ki khun samla banginum em hungin ye em pikir ba onum dan manu bala ban kan tho ban kran kitien mo ban keno aga po jing samla ki bon ni shakran ben bangi sheme kita ki lenti ki senjam ki ba bakla handai to ai bangin no kita ki khun samla na makani kani ka pok mo oi pini wan tang chisin ni tang chisin ba wei bakani ka pok kala le larangin nang ban pendon kam haga rukom ka badai ngin sababi handai ngam kwa bangi ngin babi kamtam ki nong shoshnong ki khun samla jokini ki hapo amlarem bangangets kem bi badona kani ka jaka pishim ye ka rai ka babe phipnum babi bandingi kwa shishu ba bun nangni ki bombot ki bomton hapren jing ki bayoi lengba ka platform joka social media hakani ka por bangin wang kum ki khun samla ngin shim bat ngin pankre ye ka lawai ka chungi hoi ka don kam ka bangin le kamen henengin num kamen pat bangi don kam ban shim pat ye ka jingket kle haka lenti haka rukom em ka badai bahabangi ngile e kata mod nginum babe ken shata pat ngin yo pat e kata ke e ka bangi ngi anglo namala abang ila penkre ka ba ondang ila poi hakate ka senjam ondang ila poi ki hagi po ki lai po ki sau po snem ki san po snem ngin ong ngi klam pen serwai ka to ka por ka jingi ki bangi ngi len namal hakati ki por ngi num la ashu ban le bun palat ho ngi dang ila ande ka ba penkre hi ka di ka ni ka ya ka ba menta te ka ni ka message ka ba lingkot ka banganga ko ban kan chi khon samla ba ki long kami ru kum chu ki de ki long kami ki balong ki batei ka ta ka yeng bangin te ka yeng ka chungi ru da ka jing start ka jing shampang bangin ai ka jing sneng ka jing kraw ka batei
namta ki khon red ki chungi ki baran ki habaret hayi ngasem mo oi nget scam ki kentei ki wei ki balum ki balang bangi rang kwa shu bangai ibun ki khon kentei ki ne chaka ngi da ai man sim shu ru ingi ki khon kentei bangi dang le mo oi hayi ngi pen kre dengan nuklear pen kre ru ya ka lawe ka badai ka ban sawan ha ka bangin shim bangin ai man sim ki khon ki ti na ma bun sim ki khon ki no bagi lechi ki me ki pa ban ai ka taka ban shim ka consultation ka first consultation bagi nong ai put ki nong ai idea manu badai kanum tai kanum mi na ban re kami shani na yeng let na ki yeng ki samti nga kentu kan pham ru na ka liang ka jonga mo ba na ka lang ka party ka chini ru bangi don kam mi ki long kami shu ban pani ya kata kham tam le khnang on da nama bale ka ni ka ya dei ba ka sin sha ka khadar wei ba ka long yeng ka pha wei ki khun samla ki baba wei ka ri ka chat ban mo paro na ngi ngin yo ma ya kata ke ei ka banga ba phira ngi kwa na bun sin ngi kwa ban em ka ching em ka ba kiu ba ka lu ka linti ka bangi ngi kwa ban kiu hoi ka linti ka ban shortcut ngila ban shim ka sinjam ka balingkot mo ban yo no kata ka jing ya kata ka nam ko buram ni kata ka successful life ni kata ka jing em ka ba job hande le singin sa pa pat na mo on ngila pe hente la ngi shim da ka sinjam ka ba bakla hande ngim kwa bangi ngi kwa ban hikai bi nong shosh nong joka jala me khalya chungi ki nong shosh nong man ki shnong ki badon ki kunta chnong ki baret ki bahe habaro ki joka jala me khalya chungi bangin long sa shisin pat ban wadra shisha ka buram na na yenga sem shnong a thau na ma ba ka shnong ka thau yo buram pa yenga sem ka yo ka buram mur ka jala bat ka ri hi baro ka we ngin yo e ka ta ka buram bangin scam ba baro na ngi kwa ban yo i ka ta ka e ka ba pha nang ni shakmat bagata ka babha kadai da nga bat phi ha bangi pen kre bat khublei shibun nga yo i kat ningot pidon kata ka diga rai ka step ka ba phla shim ba phla jam ba phla rai bangin jiet ye ka babha bat kum chung nget scam ru kum bangi jiet bangi rai ka ne ka step bangin don rakat bat baro ki ba yo i ru yingi link pa ki ne social media platform i kum tu ye phi ru bangin ye dang ye ai kti ka mon kti ka diang knang bangin ong chesh pi jin bangin dalale nai ai bagata ka kentin kanwan bancha handengin ne wan no menta kani ka dika por ke chungi le se ki por barem ngem tan manu pan pun ingi kata kalenti hendengi ai ngu yu play sha sin pam de ba pen sarong i ba aden hende ila long ka nuksa haka kani ka political feel mo ka bang yu i ba ila kran shisha shikari ba ka chat bande ba i long shisha ka role model ka chunga ha ka chingem ka chunga ba shisha bang i pechi ba ki party ka chungi mo ba ki nong yalam ki chungi ki ba hakmat ni ango yu play shisha ba kani ka mensim ba nget scam banang ni shikmat chu shungin nak pen klan ya ki jaga ki baro ki ba pipi ni nget pin tang ye yo shishu ka ta ka mensim ban ka ta ka mensim ka ba slur om ki eke ka ba sniu hani ka mensim ka baslur ban le e ka ba pha wat langi sakranong o te ba kwa akpha ka pha ba ong ba akpha na maknang kata ka jing akpha ka jingi kan penkala ba paro kin sa phai khmat ba kin sa num pa bi pat kita ki pateng ka mangi kran sa isin ka pateng ka long ka badon kam hado ka tata kublesh bun kublesh hajangu ipi paro